Hadirin bekas sekolah jala kelapa menab dengan ailat no ikinawan cuma kai pathai bakinawan ke jala no distrik nai lur na kaliang hima sora haksi baar kelapan pa berang kaman perking bha ke jiwan joki khanam kene khalam kan umyo basa priang pat chakat ka than ha bakrem glap thai khobor hadirin ke jikondo edc jong iska sales kong ailat lu na kaliang hima sora kelapan pa berang kam kerdop antalasi kinawan ka chakat ka than nam tak jishan jok ba ka than brokoi uska triga hima ba vivi rambai le thuru man kaliang edc klasu hab jungmut ya ketika jing ajung bujuki bandon no kerap telasi kinawan kai kenaman penisya batang berhadapan etika kenyo bandrong tena kentien ni ka kabami na ka jingwan kendu kinong kit kam jong himasora bat deputy commissioner jong kanika is Khasi Hill district ngangade secretary himasora ini sim khna kini gidai kimentri bat ka jinglai jungi ban kendu idisi kalong halor kani kawai kap hang bat kata kelong ba ngiyo I naka lat patai khobor ba ka sarkar jela kamut ban pleno e ka tourist spot hapa kani ga jela jungi ka bakan thobi ka sara komba fitte bhi ba ka sara kadai kata ka tourist destination uno tourist umana jan menjingai mana po kani jela benambah sebar jela habu po yang ni klemna le jungo e ka sora namar hakum kani kapor bakani ka klam jengpang kampat sangat habakan agaliang ka sarkar lang penting ban nang don soft out thabi harai ka jeng play karke ye kani tourist spot kan bu ke jeng e gi khun ga jar bat ki nong song snong borok koi jong himasora bat jong thain sora hi borok koi nagata kada habala yo katu ka order na ka deputy commissioner bana tourism usam jong himasora lalum karke yegi khon nong git kam jong himasora bade usim khnai menteri extreme ba bat haga jeng perkhat kalong bang haban gendu disi ba habaka sarkar kamut ban play tourism rengkat kadai ban perkhadru bahkan sim ke step basi sem la play kamdai ban khang biang sa sim pat na kata ka darbar jong sim ka masara hak jing perkhad la bo ko wei ka jing tho rangkat ke jing pat dis ya ka dikpi na ya ka deputy commissioner bahkan sengba ban air rangkat ka bor ban yitrelang bat ke bor jong darbar snong kadar barat bar kadar barna namar ngijue I na kapor baga sarkar kanang tang man permi igi an kirur bat ki kenda ki batte yu pa yung sosnong hanrai umdon pat bobot den lada kata ka kendon baga sarkar kabu ka trikam ne am namar lada umdon ka jingek sang thoi jemot lada umdon ka jingek trelang bat ke bor ke dorbar senong ke dorbar raj ke dorbar hima ngej bakata ka kan lalong lan ke jingwan jungi ban kendo disi deh lor ka tak nang bangi pan ye disi ya kata ka bor ben ai ngi bani telang berke jingmut jungi jong dorbar hima hi kalang bala da ka soka ka ai ngi ka bor bani telang bat ka ngin bo kom kenja entrance bar hakta entrance ngin check jadi turis barung hapok tain sora namar ka sarkar kabu ba kala ai por gi turis nyo por kanta na do umling bat hale kata ka por jungki na klasang hang ni ang tai na poi sora klagot bat mano ban tip kata ba kilakut ka to ka por jungki hagi jika gi hab tes ladam dan nang cek ladam dan nang bodien kinam cek so ladam don kom kata bayo turis kiban berat ban yau kenyang nyepang apa kasara yo ban berat ban kenyang nyepang ban kelalong ban kejing tim jadi khun gajar bari panyu song sinu masara nang bakan nemlong komta ba habangi kwa ya kejak po ni kwa ya kamal kaji hanai poi ban sega jenjar sentra wan ha bang kapang istam kejenjar lembau ni kham jepang yang ikat pari ka sukar haba ka play rengkat lang bat ke bor snong ke bor thau ke bor raj ke bor ma ngin trelang banamla ban syong bangin susian ya ka sukar
namar ngijai ka sokar ka sunang tang man pentri kam hi protokol handai Kambodia kan ngot ba buat dia tu na kata ka daw na kalang ka darbar chong se bat mengi bedon lang haga jeng kendo gedis kalang ba ngidai ban ikendo ka sokar lambai disi ba in semru ka bor jong dal bar snong dal baraj dal bar ma kum ka wai ni ki bor ki bangla man te ala kam ye ni khanyang jingpang khanang ba siseng la play ka tores kanum khang su handai la da play klem na bodien klem na sim kia klem na perkat kia buyo tang simna hidin khang biang ka jing do nong ka jong no ka jongi ki pa ba ba jong ka sokar chila ba ka du rebeniu te na ka ta ka daw hakum kan ka por ba kan ni jing pang kam pat ja na ka state jong ni kwa ba ka sokar le kam no kan pediang ni kan ni jing ai jimut jong ha ka jing kan do ba disi isnotanan ya kan ni ka senjam ki ba ka hima sora ka jim bat ai jimut ru yang ni bang ha ban kan do ru ya ukli lani director jong ka tourism man ikran pende halar kan ni kamta bat kum jo ru na kaliang jungi in sim khia ban pha sokar ya kan ni ka jing terwa ka jungi ka jing terwa jungi kumta ka mang ong man ne namar shosho ru ka wai ka jing terwa bangi bo kalong na ka bele na kaliang khoi ka suba habaki turis ki hiar ha thain sora ki berat ki bilor ki bilor biar ki lai pujat ki plastik kini kita habig labam tang masuk elade ki berat pathar madan media halanti hasake harus sorok bar menu pen khoi ka to dai ki khun ki hajar ki painu song chong thain jum handai klem ganu ching man toi pate klem ganu jing man toi ya ki tag nang pen khoi ban na kaliang jong ka hima kla sim kara ber ka bo jang to ha ka soka la dalong ka bala ngin pen kre ye ka wei ken tran sangti ha bangin ai baro ki to turis lamba ki driver ki ngin pen kre atli ki disposal plastic polythene ha ka ba kendon ka wet bat ka dry ki turis ki bayah hasora gniar ka baro ki nyim penon kam ki kin tap ka to plastic ban nda kila mi na ka to ka thai ne poi hai tan tran sabangi dan mangi sadam mangi kin ai to polythene ngin berat mangi bar hang ta kan don ga jing khoi jing suba ha don jing khoi jing suba hang ta ka don ga jing khoi jing khia bar klem ga jing khoi jing khia long le no ai kaspa ka bangilum long le no ai ka kamai ka bangiyo ta na ka ta ka daw na kaliang ka masura ka da bekar pat jur ka sokar jela khamta mi disi bangi kendo mta ki ba klar ban sikhi ngi ngech balada kani ka trikam ka bor dorbar snong ka dorbar raj dorbar hima ngin song ka wei karukom perkhat ngin thau klat kunti komno ngin bo ki brio lani ki volunteer lani ki nong trai ki brio tlang bar sokar ba kini ke baro ngin ya trai rangkat bat ka bor sokar bat baka sokar kap implement ni ka pentrika mi kita kindon kirul jongka mangi pan ingin buat dia bayo don kita bo pen khen ngi pa dengin buat dia ni kata ka ni tengila don kata ga jeka ka bangin bu andai lada ka sokar kampani bet hang tangim pala ban ong ya kata jeka ka mau kudok namar na do mau kudok serum hi kadai ka tourist spot namar hasora koman syong no kadai ko open tourist spot ka open ka banam mare dap bro sentar tu amdan kano ke jeka ka badan ka entrance ni ka exit kamalong hi kanan polok nani kamalong hikuai pa ke jeka ka don ke jeka rung bat ki don ru ke jeka mi henrai hakasora mare rong baro ka open tourist spot ha ka baro kila bana kinonu ki kam ke bale se lada ni na kaliang himangi bu brio ki ban pek yiki lada mi yo kata ka proper authority kan mlong kabalong kaba itenan namar ki turis berbor ki don bonjaj don ki balong don borom don akor don badai ki belengkah lengkerang ki bu ai tanglang ko mingita leng keren kan nong ke cingja borom mi gitu nong keren anta kata habla don ba ka authorization ka bor ka kerpang ne ka sokal jela ini terang ingkat bat ka bor pulet ka boran ka bor sokar kata kalon ke basung tenan nong try yang tu ha ka bangin pek gi turis kini ki blakut di katu ka lalong ka baladiti jong tu ka ipas jong ki ne ka por ka ba ka sokar rabu ngin report na sokar ngin pen phai no turis bagi ni test biak ni kata ka banta ngin pek bagi turis ki lalong full vaccinated na kemlang hi rai lada ngimdan kum kita bobot din ka sokar ka penlan te habakut te udon bom le
bak senete tu pai sesora bi rai ladang ngidan kan ka tim wa ka bangin toy kan basulkar nginap ke ngum kita kenang kan nembo ika sora hagajing ren bad disi menne lada hakan ka initial stage ka ba ki play ngani ko toris kamot ba ngado nang ni kin simkhia komo ang mai mentan kinang duna hado kata-kata kinang duna hado kan na harai lara kan ya kapo lada kan jing pang kalau nak hamduna lese ka jengwan tuai ki turis nang buan barkane ka step kami perkhat mengiro inang sim inang perkhat nama laklar ban bu ska bor sukar ban sim stat ikan ni karai